Kajipule na kashiti beningkong uyo anis bukhui, klenong ka beningkong, kadakot kabasan ter pat klenong ka baar kadakot iway hadu ar. Kani kalong ka kubor, pangila yos ngo na ukhun, pat ngipin bana hapi, wauglay, ulong ka jingshay, pat hau omdon jindum satyang. Tada ngiong ba ngia slok pat u, po se ngiyat, ha ka jindum, ngilam ler, pat ngim im kat kum ka jing shisha. Hendray lada ngiyat ha ka jingshay, namar ma u udan ha ka jingshay, ngia slok lang iway bat, kumta kasnam u jisu, u khun jung u, kapin khud yangi na kapop kasang baro. Lada ngiong, pangim don pop ay, ni syukor yalade, pat ngim kren ya ka jing shisha. Hendray lada ngipla yalaki pop, ma u ba ulong u bahok, bad u ba ngila mansyanya, un mab ya ki pop jungi, pat un pen khud yangi na ka jing bam hok baro. Lada ngiong pangim shim le pop, gi penlong lam ler yu u, pat ngim don ya kaktin jung u hangi. Ko khun ba i junga, atho ya kini ki ay hapi, papin om le pop. Hendray lada uno u le pop, ngidon uksyang hakmat ukpa u Jisu Kris u bahok, ma u ulasiu kuna na kabenta ki pop jungi, pat om day tang ya ki pop jungi, Hendray ya ki pop jongka perthei, baro kawairo. Kaktin jong utray. Kasam shispa apusaw katkot arhadu san, pat henyo hadu pra. Alleluia. Suk ubriu ubating burom ya utray, ubako ngu ya ki hukum jung u, da ga jinkmen. Ki khun ki ksiu jung u, kinsa kraw bor, hakari kapateng, ubahok kan sasun. Ka jingriu bha bat kaspa haying jung u, bat ka hok jung u, kasa junom. Ulong ka jingshay haka jingdom yaki bahok, ulong ubasbun uba isin ay bat ubabha, suk uta ubriu uba leesbun bat uba ay kalyang, uba pinyay hok yalaki kam kijam, ya u bahok un omla pinkhi, ya u un kanmaw junom. Ka gospel kat kum u Matthew bukhud kalandong ka baar, kadukot katlay hadu katra. Enda ki riustad kilami u angel utray, ulapaw ha ka jingpo sniu ha u Joseph bat ulaong. Ki shim ya u kunlong, bat kakmi jung u, bat to pet shari ijem. Patusa hangta hadu pangandaong yapi. U Herod u wat ya u kunlong, ban penyap ya u. Kumta u Joseph ula kijoin, ula shim ya u kunlong, bat kakmi jung u, bat shimit ula pet cha ijem. Ban ula sa hangda hadu ka jinyap u Herod. Lale ya kane ban pendem ya kaba utray ula kren, da unong yathu lupa, ngalakhot yaw kun junga na ijem. Anda u Herod ula yoi, baki riustad na mi'i kila syukor ya u, ula ingkong khan, ula pa penyap ha Bethlehem, bat ha kishnong kiba markap ya ki khun shinrang baro kiba nadu arsnem shapo kat kum kapor palayathu ha u da kita kistat klor. Hagani ko rukom la pendem ya kaba u Jeremiah ula yathu lupa. La yots ngo kasur harama kasur jingyam briu bat jindan yar bakraw. Karakhel kayam na kabenta laki khun kayam bat kamtre en na ba kilayab baro. Ka gospel jong utray.